Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee haka step jang ka shipau tarik nailar kala penlongi ka jinyat patba ban persha halor ka Foreign Contribution Regulations Amendment arhajar arkun rew FCRA ka balawan ra ka sorkar BJP ban pentre kam hakari India baroka way khnang ba kinu ki kenhun ki bayo jingarap nabar kin hab bandon ka license FCRA ka balasdang na madan yoreng hep laim khra bat kut hadon Bosco Square la penlong ru ka jingalang belengkot hajan umot jong udon Bosco. Habakran hagani ke jingalang Presiden jaga Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H. Pala ulaong kani ka bil balawan ra ka sorkar BJP kadai ka bil ka bas new tam ka ban khangla de ki bayo jingarap na bar kari India khamtam ha ka bayade ber ka kam yarap ki bapang basitom bat ki baduk patoi kani ka an kan kata persya ye ki ru kompanyat school mission ki hospital ki jakari khun swet ki jaka sumare ki temen ki kro badi ki jaka hikai ye ki tu ki baduna ka bormet bor perkhat ulaong ru kinu ki kenhon ki bayo jingarap nabar ka sorkar India kan pet bat subas new ye ki kan sapendan kam de ki bor pulit bor sentiat ban pet new kliau ye ki jing tre jing kata jong ki kenhon nyam kani ka an ka don ru ki kendon baka sorkar India kan kini no ye ki jaka puta ki school bat ki yeng ki sem jong ki mission lada ka suba bat lada don ki ba pharap persha ye ki kenhon nyam Once egg like she made. Bandam Island, ya ke sorkar kami, hapa ke jingalam jang ke BJP, panle dan boringi, kumtangi kondem, ya ke nekaan, bawana dan sorkar kami, hapa ke jingalam jang ke BJP, we condemn, we condemn, we condemn, we condemn, down, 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 down. Down, down! Down, down! We demand! We demand! Long live! Long live! Ni Persya! Ni Persya! Ni Persya! Ni Persya! Congress! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Ni Persya! Ni Persya! Ni Persya! Ni Persya! Jom kecil Persya! Bandam Island! Ya ke sorkar kami! Hapa ke jingalam jom ke BJP! Panle dan boringi! Kumtangi kondem! Ya ke nekaan! Bawana dan sorkar kami! Hapa ke jingalam jom ke BJP! We condemn! We condemn! We condemn! We condemn! Down, down! Down, down! Down, down! Pat babeng sak sirpat idan hakle kita ban kerpat ngurek kebi Pembingnya dan mentalan bagi hakle kita sipo abang nyedan kemiting kapalikat hakle kita balai kang pegas ni utam kene kapel ladang idon ke yin mane kiba yo jingarap na kibor kiba nabar
na Amerika na Germany lani nang no lani la don ki school ki biting Arab lani la don hospital ki biyo jing Arab lani la don ki NGO ki biyo jing Arab ai jam ban pun bai ki school lani ki no ki jing ban Arab ki baduk ki konswet pat ki biyo pisana bar jong kiri India kini ke si uno bakwa kini bisa ban bar habdan kini ke license barabar kayarap ya kibru ke badan hakaleng jong kerindia palat sanpo hajar tadi ke license kumenchwa ndai menta ni sanpo tadi ke license la cakan sel menta ke sa stang khatsau hajar tadi la kumno kini ki khatsau hajar tadi ar hajar lais pak khalai kini tang hamia north east na kini ke badan ar hajar lais pak khalai menta hamia me kalia stang nyopo ke badang trikam balai hadian bawang kini ke BJP kala pentik yang no ke badan FCRA ai gini ke bersih kita penghap protes kalong kumni ba ladang isna kawai ke jing mani ke ba cikror niyo FCRA niyo pandabar tang cipolak kin atai lene kin simi king mani jingi ladang yang ba pembiang ki jalan kam lene ki school lene ki hospital lene ki no ki caka ba ai jing hikai ya ki beduk ki ba matla lene ki ba anna kane kade kawai ni ki fan ki bayarap handrai lamba ka jing pas lene jangpa ka jing pengkre jong ka BJP ya kane ka bil kini baru ki don ha ka jing ma kila introduce ya kawai ka clause ka ba lada ngimla ban pembiang ki kot kisla lene ba lada ka cha cancel ka FCRA license jongi ki kinsim no ya kini ki property bangiyo lamba ki FCRA lene lada ngimla ban renew lene lada ngisrandar dan ingin lawan yang kanoro kinsim kila set up kawai authority ke bansim kane ke jingma kabamot ladang renew ladakin accept ke renewal jengi kata mut ni hab property jingin session kata iki badok bon ki school menta ki school niam ki school shnong ki school pepenyai di NGOs ki paper kiok bisa ke building ki kiok bisa handrai ni isi utang kabai tuition lani ngisi utang kabai admission kata gila pelik school ki kon jongi ladai ki pensengai kini ki FCRA ta kamot kajing jongi kalong ba ni ki haksil kam kan rem kabai school ladai le hospital ki babon hospital ni pilai ki yo ki ying ki yo ki machine ki ngimdon FCRA re kini kani ke interest kamde tang jong ke parti ke jong ngimdon FCRA po kongres handrai lada ki khang ki school le khang hospital ki khon ki ti jongi ki bahayang asam jongi parado prasnam jongi ki parari jongi ke don ki jing ke katang iwan hang ni mtang mdei tang mta ka parti re nam ta ki interest jong ki pa na ka mta interest jong ki badok na mta interest ka lawe don ki bang man kani ka BJP ngai ki ong ba kani ka bill kanam pa ya ki tu pelada kamde ban perkhat ya ka retrospective handrai nado kini ki pol pementas kepat handrai kalawai jong ki samla jongi pementas kepat kadang jor ki jong kampila ki beriu kinang duk susu ladam don ki bayarap ini dapat ladam don ki paranyam ladam don ki parasnong ladam don ki NGOs ki paper nginang jenjar susu kadok kam kadodam kadang jor susu kata ngi don kam banyo jeng arab kumbak sayo hi manswa kajing temu jong ko kongres namta ke parti andre namta ke ribat ke jait benriu namta ki khon ki kti namta ka lawai jong ki khon ki kti jongi wat so to bakla bagani ka dei ka kam jong kongres andre ka kam jonga jong pi ka kam jong barok ke jing persa jongi ka ne ka long ba namta ke jing bha ka lawai ki khon ki kti jongi piang ne ke sen mon ki sen antines ki sen meris wat ki bon ki school bakaleng penda pe ba ki badan sudah ke FCRA motor lada ke BJP kam renew ke license lane lada kini kimla penbiang ka hanu korkom ba kini ke school kin surface kita kijing baro kata bangi wan hang ni iwan kenang hang ni hajan udon posko na mar isau tu ba kani ke area hang ni ke babon ki institutions ki building te naka FCRA mde atang bingyo i building iyo kijing hikai iyo ki hospital nantang iya dai ki badok kamde tang pensnai ki building rei lamba ke FCRA bon ki jingyo
bon kijing mentoy kaduna ka pai school kaduna ka pai hospital kaduna nadong hadong kadel ba kijing don jong ke FSA pat kor kompanya jing di FSA ni om ya ka sarkar kino ki babakla penstom ki babakla balen penstom ya baro kino ki ba misuse lene ki ba bam ngim percaya ka transparency lene ka accountability ni kemen dadon ka transparency ni kemen dadon ka accountability ndai de ban penstom ki breu ka bade ban penstom am dai ban penstom ya baro kata ka jing tmu ka jongi kata ka daw naliang jongi kum ka kongres ngiyang ngakarpat ya ki perlok ki badan keleng-keleng sobha bo ha ka jing duai kenang ba ka ne ki jing tmu jongi kan long ka bajap